Ka menteri ka tanat ka kuat ka kya ka jala ka kong amperin lingdo mentaka ar pokhandai dari kala lingkot arja ar pausau kalau ong baka thup pule Doktor baningkong ha Shillong Medical College kan sedang no lasham senam banwan ha ka thup baningkong en pediang shwa san phongut bat ki jaka pule kinlong ha Shillong Civil Hospital bat ka Ganesh Das Government Maternal and Child Health Hospital Shillong le thu baka sarkar kalapan khre ban penlong ya ka Shillong Medical College hapok ka jingpet ka sarkar bat menta kalapan khre ban khot ya ka tender jong ka request for proposal kat ba ya ka tura Medical College and pen kala shaka PPP na public private partnership mode ka sarkar kala siu kumba san point khandai pholak tingka shaka National Medical Commission of India kum ka processing fee ha ga jing shisha ka sarkar barim ha ka por bayalam ka congress hapo ka jinglong menteri rangba u Dr. Mukul Sangma kalarai baka Shillong Medical College kan yat da ka PPP mode katbai katura Medical College kan long ka sarkar ne ka Government Medical College hende ka sarkar kala thmu ban pen kalano ya kani tangba an sa shimrai ka kan hun menteri halor kani kat bala ban pen state yakini ki medical colleges ki badon hangde na ka benta kane ka Shillong Medical College ngidon kam menta immediately ban tender yaka RFP request for proposal yaki architectural companies menpen ba ki architectures ki babit ki babyang ki wan shakman ban penkre ikita ki infrastructure lane ki jing dawa jing don kam jong ki building bat ki we man penyat dek ya kataka medical college ka ba arpan ngila dep sew ya kataka processing fee Shaka Commission bat kata ke processing fee kalong kumba sanlak kandai ko beja ya kata ngila dem ngila thung pan ya kata kawai ka advisory committee kaban penyat ya kani ka kam shakman namar ngidon kam menta ban pet ya ki katu katni teli ki kendon kawai gede ke clinical requirement kabaar kadai kata kabaki ong ka affiliation to a recognized university kabasaupan kadai manpet ikita ki infrastructural requirements kabasanpat dai manpet pat ya ka HR policy ka jongi tikine ki santali ki documents menta ngila hire ya kata ka body ka ban yarap yangi ban ya chakmat ya kani ka kam ngin yai target bet ya ka 2025 kum kata ka snem ka bale si ngila ban poi shakata ka thom ban khot ya ka admissions for medical college Shillong ka medical college tura katukan ni ki don kita ki jing don kam hakasngi bangalet ban rakhe ya ka state day shapotura nga shem ya ka quick review bat ki officials nga shem bangi ham an yashong biang bat ka PWD mar kata ka approach road shakata ka chaka bandon ya kani ka medical college dang don kandet kijerwat ngin happen ben ya kata baar kalong physical progress of works approximately at 50+% kabamud kita ki theaters ki lecture theaters ki bingidot kam kata ka clinical hospital ban improve ya kita ki facilities hakikat tu kat ni teli ki hospitals ki badon hatura bat hajan tura ni ban increase ya kitu ki beds syaka saus patam ni upgrade ikini ki institutions kum ka MCH hospital ka tura civil hospital let's say ka jinjal ru kala bandon hang tu tingin hapet ya kata kadang ya chakman kabog sakawai ka badon kam kalong gidon tu kat ni ki jingdon kam ya ka government ha ka jing penya jong honorable chief minister dengkat ka jing tiplang jong ka cabinet halor ban review ya kitu ki investments ki bangilale akisnem ki baladep arajar khat sau ter bat kumba PUE hi ba actual progress of work kaja 2018 19 20 kitu ki snem